Ka Pdengkrong Sub Center kawa em ha West Jaintia Hills District kawa da chna hapoh ka PMABHIM NHM yong u snem 2021-2022, hei lut wa 55 lak ha i thaw wa da e da ka chnong, da wan wa wai paidbah ïa ka ynne ka sngi da u Lahkmen Rymbui uwa man kam u Montri Sorkar, kamjuh leh u MLA ka thaiñ. Kani ka Sub Center u e chakri ko ïa kiwa chong chnong ka Pdengkrong, ka Amsyrwai wa ka Amralang. U Lahkmen hawa e ïa i klam da ong u wa ka Pdengkrong Sub Center toh kawa man kam ka nongmuna wow pynïoh ïa i krehlang kiwa chong chnong, hei wa ka sorkar mem e ko ïa i kreh cha u kontraktor, tang wa da pynkreh da ka Village Health and Sanitation Committee ka chnong Pdengkrong. Da pynsngew leh ïa i kmen wa hanla khian ka mang tyngka, tang wa da ïe wow chna dei wa miat haduh wa em leh ka poisa wa dang tam, iwa pynïoh leh wa pynemkam hok ïa ka poisa. Kani ka Sub Center leh daw pynjan ko ïa kiwa chong chnong wei ym hap lai jngai de ki, 14 kilometer ïoh poi cha Jarain, 22 kilometer ïoh poi cha Nongtalang wa 18 kilometer ïoh poi cha Pdengshakap. Da ïoh leh ïa i klam na u Kolmen Pohshna kam u waheh chnong warim ka Pdengkrong, u Jamshaphrang Pohtam MDC War Central, u Medeling Swer MDC War East, wa na ka Anandia Rashri Sub-Divisional Officer, Amlarem Civil Sub-Division. Ne ka long kumne. Ñiare ki shnong kiba phin lap ba kat kane jingtei dang tam ka pisa. Nga ai khublei ïa ka jingtreilang jong phi ba phi pynlong ka bor jong phi ka spah. Ka nongshong shnong, ka jingdon jong kane ka Sub Center kam mut ba phin ïoh pan. Em. Hynrei ba phin ïoh ïa ka jingïarap lada ban ka shitom ka satia. Kane ka Sub Center kam mut ka dei ka jaka sumar. Hynrei ka dei ka jaka ban ïarap ïa phi shuwa ban ban ka shitom ka satia. Kaba kongsan kaba ong u MDC, local MDC jong ngi mynne, phi dei pyndonkam ïa ka ban wan phah test, ban wan phah shim ïa kino kino ki jingdawai, ban wan consult bad ki nurse kiba don hangne. Namar phi long kiba don bok tam. Kane ka Sub Center kaba cater ïa kiba rit tam ka population, kaba duna tam ki population. Ka norm jong ki Sub Center da ki 3000, 4000 ban ïoh kawei Sub Center. Hynrei hangne baroh lai tylli kine ki shnong ka population tang 1000 ruh phim don. Hynrei phi ïoh kat kane ka Sub Center. Ka mut ba phi dei kiba don bok. Bad ki nurse, ki ASHA, ki nongïarap jong phi, lada ma phi phi treilang bad ki ha ka jaka ban sumar da lade ïa lade, nga ngeit skhem phin ym poi shuh sha Jarain, kaba jngai nangne 14 kilometer. Phin ym poi shuh sha Nongtalang kaba jngai 22 kilometer. Phin ym poi shuh sha Pdengshakap kaba jngai 18 kilometer. Kane ka la biang ïa phi. Namar ba ka ong ka ktien, prevention is better than cure. Ngi hap ban ïada. Te mynta kumno ban ïada? Ha ka ktien phareng ka periodical check up, consultation bad ki briew jong ka health. Nga da sngewtynnat shikatdei eh ha kine hynñiew snem shiteng naduh ba shim u Conrad K Sangma kum Chief Minister, ngi la buh ïa ka thong ka jong ngi, ka jingstad, ka koit ka khiah, ka jingkiew, ka ïoh ka kot bad ka jingpynbiang ïa ki umbam umdih, ki lynti ki syngkien. Kane ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngim ong kaba la biang, hynrei ka la kham biang. Shuwa ba 2018, ka Meghalaya ka dei kawei na ki state kiba dang bun ki khyllung kiba ïap. Ka dei kawei na ki state kaba bun ki longkmie ki khlad ha ka por ba kha. Hynrei naduh 2018 haduh mynta ngi la ïohi ba ki la hiar. Ki la hiar namar balei? Ka jingïasngew sngewthuh lang ka sorkar bad ki nongshong shnong.